Ka jingkublay ya pilang baro iway pa iway. Haka kerteng ka jongublay ubadap daka jing iet. Ubadaka jing iet uang toko ngu yang ka kerteng ka jongublay kun ubahadu ka jing yap hi halor jong gading pena. Hadu bakut ulah kongu ialau jong pa baruang pa hagti ke jong me ngai ti ialah ke mensim ublay mensim bakuat uban pensyait bor yang ni kamdai ke besuk yang ni ban kongu ia ublay hagi bakum kini kisngi ke bangiem handai mensim bakuat un pensyait bor yang ini. Kublai shibun presiden yaki kentin jong ke jing iye bat ke jing priang sobha ke ba pi la ai na ke benta jonga. Kinong kit kam baro jong ka KJCI ki para pastor ki ba iye jonga. Ki belong ki pa ki henman bat kumjuru ki para ki jonga kinong syarai jong ki balang ki baper ki god bat ki delegates ki pat riunget ki balai wandering nga kani kasengi bat baro ki bala banyo sngau lengba jokan ki jingpen sawa bat kumjuru ya ka ke ba ka teknologi ke bangi dan hakin kisngi ngadap da ka jingkemen ka bakrau ban yo ban yang padeng jongpi haka de ka no pai juga de kisngi ngai ka jingkublay ka bakrepang ya ka nomination committee bat ka general committee jong ka union ka bladap ka blalong haklo ka ba parliament jur ya ka kerteng ka jong ban sam ni ka kubur nagaktian ka jong blay hagan ka jing seng ngawan ra ya ka jing kublay na ka ying ka sem ka jonga na ilok bat laingut ki kun ki bangadon ka jing kublay na ka union ka bangawan ka umket pastorate si union ka presbytery ka bangadon ka ribhoy mingi presbytery bat kumjuru ngawan ra ia ka jingkublay na ka office jong ka ribhoy presbyterian synod lajan baro ki pastorate si inyan napo ka synod ka jong like no iwe ba artli kidon hapo jong ka KJCI union kum ka synod ni ay ka jing kerku kerdo baka union kanang yaj kanang skam barki samla ki jong ka kendang yai long ka jabieng ka perkat ka kti ka baye kener ka kejat ka skam bat ka bayat ka donut ka sotu ya ka jing dawa jong ka kam barki kmat ki bayo i ya ki dak jong ka por shimru ka ni kabu ban ai ka jing kublay ya ka juai society haka jing dap ke san pos nem ke jongka san pos nem ke jing yai lenti kalau long ke jing yai lenti da ke jinget ke jing yai lenti da ke jing pen skam ke jong blai bat pilayai dei da ke bor ke jong blai u blai un kerku yepi ke por ke pengidon kalanang yai bat ka kubor ka bau blay ulabu haka donut ka jonga naka benta jogana ka jingeseng ka longhi hapo lane ringkat bat ka ni ka thim ka bangidon haka ni ka union hapadeng ki babun ki jing perkat bat ki jing puson naka ktien ka joblay
dan ray ngaya tu syai hapadeng jong pli. Bau belai ula banjur, bat ula penskem hanga, yagane kakubor. Kasur kabala sawajam nau belai, hanga kelong. Ban keren nabi kisamla, jong ka KJC Union, kabaya kendu hang ne hajuai. Bau belai uong. Ban kongu yau. Wat hapdeng ka jingim kabadap dagi jingyale. Shua bangan kedau ya kan nongrim jong ka kubor. Ngas ngau banong. Badai ulay ubla lumlang yangi hang ni hajuai ka convention ka ban riu pun riu. Nakarikasi jantia ka ba iet ka jongi bar ka temri boy. Ka ba iet ka jongi. Blay ula lumlang yangi. Kaway. Barki kentien jong ka donut. Bat ka mensiem. Kibau don ban ong kalong. Banga iet. Palat yapi. Ngatip ba yapi. Kumno pilong. Hagi digesungi. Bat ngalaap. Ban ya kendu. Bat ban ya syem bat pi. Hang ne hajuai. Ngidon hakapor ka jong belai kenmau prabungit ba iet parlok samla. Kapor kamday tang ka jongi. Kapor ka bangidon. Kaday kapor. Ka jong belai. Ngalayui ya ka jing yale. Haka jingim ka jong pi. Ka jing yakun. Ka jing yaksat. Ka jing lang a. Ka jing pisah. Ngalayui ya ka jing jak lenti. Jong pi jisamla. Ringkat. Bat ka jing kulmar jing mut. Ka jing nok mensiem. Bat ka jing du jing kerman. Ngalayui. Ya ka jing snokut lat. Bat ki umat ru. Ki bapi. Pila jauh. Ngalayui. Bat ngatip biang-biang. Baka jengem ka jongpi. Kadap. Dagi jing yele. Kakubor kabau belai. Udon ban ong kalong. Hoy. Kamday kabasuk yabi. Tenrei. To yale. Ya ka jing yale. To yakun. Ya ka ne ka jing yakun. Klem da eno yanga. Kum kan nongrim jong ke kubor. Kan nongrim ka bangabu. Na kabanta juga dengan jingeseng. Kawan hakadur jong ka jing ay mensiem. Hakadur jong ka jing pensilur. Bat hakadur jong ka jing penkubor. Kasiti ka banengkong ka jong Paul siya Timothy. Ka lenong ka bahenriyo. Bat kat khot ka bakat ar. Ka ong. To yale ya ka jing yale babha jong ka jingait. To men bat kak ya ka jing em bom jukut. Siya ka bala khot ru ya me. Bat mela pla ya ka ta ka jing pla babha. Hakmat bun kisaki. The text for God's message this evening is taken to Timothy chapter 6 verse 12. The New Revised Standard Version and as well as the New International Version reads, "Fight the good fight of faith. Fight the good fight of faith." Give it a good fight. Yale yagajing yale. Ay yagajing yakun.
klem kenrandin, klem syajop, klem ino yanga. Bat kane ka jingele ka jongpi, kadai ka jingele jong ka jinget. Ka jinget hakane ka jingeseng. Ngin penyarang kat ya ka, bat ka jingkok ngu. Haba piong pinget, kamut pikongu. Kumno pila banong ba pinget, haba piklem kok ngu. Ka jinget, ka don hapo jongka. Ya, ka jing kok ngu. Tong ini pai show belai, hagi jing duai. Belai. Tokar kuno mame, ya kena kapur, kaba me mela ay hangi, mela lumlang yang ni hang nehe juai, mela panhape ke mana na beneng bambik kun Israel gila tangan, mela kedaya ayuk pujung meharut juga duriau Galilea, mela sam mela jung kesenran, tangan ban isliang belai ketin kejome, ngikuah banim, ngikuah banikun. Ngikuah banek sai, ban nginom ino ya me, ngikuah ban kongo ya me, watlah kejeng im kalong bae, kerteng kejeng turai bo nong pan im ba i jeng Jesus Christ, ngipan ban ngidwai, amen. Kasiti kejeng Paul show Timothy, ki bubabun ki nget, lane ki ong. Bakala day ke shiti ka Paul ulatho shwa ba un klatno ka bamut shwa ba uniap kalalong kaway na ki shiti na markata ka Paul ulatho khat due haka jing im ka jong ngila ban solutu na markata bakalong ka shiti kabaulo persang ban lum langru ya ka jingyat lenti haka jengem ka jongu barkaway na ka jingyat lenti haka jengem ka jongu hal kabau persang ban rekol ban ai jengken kalong bakalalong ka jengem jong ka jingyele. Haba pai kan diat syaka jing im ka jong Paul. Sisien manway kumusol jong ka Tarsos. Ka jing im ka jong u kalalong ka jing im ka badon hagabor. Ka jing im sisien manway ka baladon haka ikhtiar. Kabaul pendun kamru ya ka ikhtiar ka jong u wat hadu ban beng ya ka balang sisen menway kalalong ka jingim jong ka buram baruong klem jingrem ngadon ya ka buram ka jingim ka balalong ka jingim Rengkat ka jing don jing em klem duna ru em. Sisen menway kalalong ka jing em. Hapdeng jong ka jing start. Hakjat jong Gamaliel ka ba ulasyong. Balay tu yang i bau Paul utip ha ya ki rabbinic studies. Utip ha ya ki classical literature. Utip ha ya ka philosophy, baru utip baru ya ka ethics. Udon ha u ya ka social, ka economic, educational, ka religious status. He was second to none in all aspects of life. Baru Paul kaladon ka por ka ba udapan pau. Bat kop sarong ya ka status ka bauladon haka jing im ka jong u hasla jong pertai ula penpau bauladai u elit jong ka Jerusalem a Roman citizen u Parisi naki Parisi
Henry aingu yau belai bangin nom slam. Baka jengem jong u kala long pat ka jengem. Kaba ulaya kendu marmet markmat bat kabor kaba la syu ban ya le persya. Kabor kaba klaintam hangne hapertai. Kabor kaba don bortam. Henry kabala longru kabor kabala dap da kajing iye bat kajing isnai. We are very thankful to God for the right about turn that Paul underwent on the way to Damascus. Kabala kelalong pat hadian. Kabala penkeladur batau temayu. Kabahadin ula syim. Bat ula nyau sendrom lut ya ki ai barok. Kabah ula keren syai ya kata. Haka siti ka jong usi ka nong Filipi. Kala nong kabalay na duk ka dekot ka basaw. Haduk ka bakat uay. Bangin nom slam. Upol habau lumlang kalalong kajing im hapdeng jong kajing yele kajing im hapdeng jong kajing yele hakisngi ki bakam hadian ulah keren sepang kajing pang kajing sitam usya hakado ulah itu ulamat ya kajing pajling. Ulah dai ban syak iki sabuk bat kijing sempat. Ulah dai ban syak kem. Bat ulah dai ru hadu ban syong hapatok. Bat ulah yakun hakajing em kajong u. Hadu kajing yabi. He fought till his last breath for the sake of the gospel. Most probably, he was beheaded by Nero, one of the Roman emperors. Barulah tho, yagana kesiti syau Timothy. Dehadin baulah mat lut halade. Habau lumlang akisni ke bakatdu kejeng im kejeng u. Tho yagana kesiti syau samla Timothy. Banai hau ya kajing penislur. Kabau tip syai kedar bau Timothy ru. Ulah dai bani kendu. Bat kajing syapting. Ulah dai bani kun bat excited. Bat kajing artatien na kajing em kajing u. Bat u Timothy u don ru. Ya ka stomach ailment. U syutom po kiong. Timothy. Parlok samla ba iya jonga. Kakubor kabangiyok nang ni. Kabangi don na kada kajing seng kelong. Kajing em kis samla kabadap dagi jing yele. Tang ban syu kedau tiak kendet. Ya kaba pau syabar. Tenrei kaba ya thupat. Ya kaba jiliu kaba don syapo. Ki samla ki jongi hakini kismi. Ki yakun. Bat kadur kadar. Kaba pau syabar. Tongin dia sedang dau persien. Kajing yakun ke bejur. Kam tamah kita bedang sedang kisamla. Lapendon kamlut. Kijing tak jing peny. Don kibala pendon kam dakit dawai. Don kibala pendon kam dakit sabon. Don kibala pendon kam hadu usok menken.
Mate, ngaruh mati mencua. Kejengnya kun. Jadi ke simptom jengka ai ke badon cepo. Lek hakmat jengka yet. Nia kun berkan ke kemut. Ngatip balai kenriang kan ke kemut. Don ki bakwa bakan jerong. Don ki bakwa ban kam rapek ke boong mengisah boy. Don ki bakwa bakan satedam. Bad don hiruk ngamtip don na em ki bakwa ban hingkmut. Bad kawai ni ke jing sisya jo ke jing im ke long ladang ni lahun ni ke kemut em ke bablay wai. Kala sol fisibun ki jing Hakidur kadar kabingi samla ni don. Ki samla ki jongi ki kesngi. Ni akun hadu usnyu. Hadu usnyu. Lapan pun kampalat unusnyu ubangi ngidon. Don ki bakwa ban pensau. Don ki bakwa ban penstem. Don hi ki bakwa ban penli ru dang ki samla ru. But don ru ki bom suk syu hi lano ru. Kat basat yau neus nyu ru mwan dur syu lano ru. Kat du daka jel. Ciu. Ki parlok samla jongi ngiyakun. Bat karong jong kasni do. Balay ngayong. Balay ngam saudo. Balay ngam li. Ai ku balay nok kendiat igi salun. Ha salun. Biang hitang kapisa. Mjulele. Ngila. Ban penlongkam. Hakini kesngi. Dan reka ke pangamut ban ong kalong. Kat notam. Kajing yakun kalong. Bat kaba jeliu. Kaba don syapo. Jong kajungim kajungi. Kaba kam kia. Kaba kam kongsan. Kaba kam jeliu. Kaba kam Kaba kam syirke. Kadai kene. Kajing pusara. Kaba pau syabar. Kaburi. Ya kajing syroin. Kabadon siapa? Hapdeng jong kajing tap kabapaus na syabar. Kisamla ki jongi hakade kisngi. Kiyakun bat kajing leran. Kiyakun bat kajing leran. Marway. Kisamla ki jongi hakade kisngi. Kiyakun bat kajing lang marway. Ngalong marway tip balay. Ngadon hayiw. Badi pai may. Bargi men bargi para. Dan ray ngalong marway. Ngadon na school la college. Bargi parlok ki parajor. Dan ray ngalong marway. Loneliness. Wat langadon ya kasamla na wat usamla ru. Wat hadu hang taru. Pilong marway. Samla ki jongi. Kiyakun. Bat ka jing kenja. Kiyakun bargajing sngosi. Badon teng-teng don mano rupatip. Bad kemla banyatu. Hano ru. Kiyakun barkajing lang kajing pisa. Kiyakun bagajing sengaw kutlat. Kibapi ong. Ngate. Ngampoy syu. Shano.
Shanoru. Ngate ngampo isu. Shanoru. Parlok samla ba iet jok nga. Jing sisya kalong. Pila bandai uai. Pila ban long ka ai. Henry pim la ban lai. Naki jingnya le. Hagi ni kesungi. Pila bandai. Kasamla kabatbit banruai. Pidon kasap. Pidon kabor. Pidon kajung tebit. Pila ban long kabapau nam. Nakadong ba nakatayin ka jongpi. Henry ka jingya le. Haka jing emru. Ka jur hapi. Pila bandai ka sim. Jongkin nang ruai. Kapapidon hakaliar lum. Jong kanam. Kapop diva jong kapertai kabalayok pediang ha bun teliki award batkin nominations. Hakarta kaba arfu waisnem. Kakerteng kejongka kalarung haka Hollywood Walk of Fame. La nominate ia ka hadu pra teliki Grammys Award but henriu teliki American Music Awards. Kala job hadu pra teli ki Billboard Award but kum juru ia ka Millennium Award house nam arhajar kat henriu. Kane kan nong ruai. Kabapong ia ka pansnyat jong ka nam bat ka buram. Kasay madan ia ka di ka jingci siya. Dang step perngap kiwan kersiu tia yang tok kitiet ia ka jengkang jonga hatom demo baka nekatei Hollywood kalong ka bangsur hadu kata-kata bat kiong yang bangalong ka donbok palat ngadai ka kelur ngadai ka sim jong ka pertei Henry mano batip Bangayam hakadonut bat kamensim jonga. Bat ladam don ka bala jakno na ka jengem ka jonga. Te balai ken ki umat jonga ken syutut habangatia menmir. Ladang im don haka jengele. Kat kaburam jong ki Beatles haki por hendai the princess of the youth. Haka jingele haka jingem. Kikut haki patlun pai jama. Pilaban day unong yele ka sport sebelah poya klik du. Tenre ka jinglong rangli hiru ka jur pelat hapi. Pilaban day ubre ubastat Laban long lakat utau Voltaire jong ka France. Ubala jan penjot ya ka France da ka philosophy jong Henry Scosi lastly he became demented. But kanos ka baap ya ka ong ya kiniki kentien. For all the money of France that you would give me, I would never again nurse another dying infidel. Pilaban day unong penreki. Henry Marway piyam. Lada kajingem kamdon hakajing ele. Kam Miss Indonesia kanong penkut ika jingem kajongka. How telai pasi Jakarta. Bat ngin ya pelalai parlok samla ba iya jonga. Ladang ipai hadu kaktian ka jong belai ka Bible ka bangi iya you name it. There are many persons
dan bun ki breu ki bangila banjer ki. Tonginong yo David. Rabi ong nga way David. Nga ngatip yo David. The best soldier. The best musician. The best singer in the Bible. Nga ngatip yo David kumta. A great king. Henry ka jingale ka jingekun na ka jing im ka jing uru. Kam day ka pamalum mala. Lok baye jonga kat no tam ya pi bat yang ah ka ni kisngi. Kana ka tim ka khot yang i ban ko ngu yaw blay. Tenray kam day ka besuk. Hapdang jong ka jing im ka badap ka jingale. Ngatip la bandan na preng jongi ki basyong ha kana ka jingeseng wat ha kana ka pertai jok kana ka por ka bangi ni don menta ni la yakun la kam slam bat kana ka po ka batngan ni don ni ka po ka batngan ka bangi ron kam ban pendap dia ka man la ka sau la ne la ka san kumta habang ong kakpo ngamut ban ong tangnya kaja kabangingi bam. Henry ki samla ki jongingi yakun na kini kisngi kam day ki pasok. Nyakun kumno ban yok kam yok jam. Kajing kali kalang kaba ban jubab. Kasorkar kamla ban jubab. Kumno ban bha ban miat kajwat bat kakelany kalenti. Bani sosi banong bagi don ki kep bakum ki samla. Gila day ban shimru iki senjam ki ba la kalong da ka babha. Ne wat da ka basniuru. Habakak po katngan. Kam day ki basok ban ko ngu yaw blay. Hakan iki sngi. Ngisos nay la don ki samlah pedeng jongi kana ka jingiseng ki bahaduk menta pila day ban yakun bat ka pla ka batli ka lembak ka lembiang ka snai ka kordit ka kendoy ka madoy ang mga duay tangi kana ka way ba a hungry stomach, an empty pocket, a broken heart will teach us the best lessons in our journey of life. Kamday ki basuk ban ko ngu yaw bulay kagini gisngi nadu kperaden kaim ka kelon de hakpo ka kelon layapen bek ban yabam jasngi lang badu adam lap ka jingtkan siteng sngi no pai sngi don so wala ban penkedang ni ka kpo ka im ka kelon keram lok baye jong kam dai ke besok ka kini ke sngi ban ko ngu ya blai hap dang jong ke jing pang je chitom kini ki long gisngi ki bagi jingpang kila nang bun bat kila nang karoi jingpang ki ba ki ba ngimla ban tip kerteng syu bat la dai ban pendon kam da ki dawai ki ba bat ki ba klanya kini gisngi kini ki jingpang ki la bandai da ka heredity kalak bandai da ki jeans kalak bandai da ki jingbam ki bangi bam ka ka bangi di kal air ka bangi ring ni peniar mensiam kalak bandai da ka saudong ka saukun kalak bandai da ka lifestyle ki jongi hendak ka bangi dan ban ong kalong bagi ni ki jingpang ha ki ni ki sngi kita ya ka jabing ka jongi kitrai ya ka jabing ka jongi kita ya ka met ta ru ya ka syong ka sa ka social life ka jungi barka jing sisya ka long hakini kisngi mdon bala ban like
Dan balak banlai. Don kipor bangi perkat day tang kibriu kibaduna kayok kakot. Kibayale kibekun bat kibajenjar. Dap kibabiang kibapahu pahai kim don kam tan bani kun bagajing pang lani bat kijing Pimla ban sumar hasilong pilet hagwati. Mla hagwati pilet velor. Lada mla velor pilak ban let keleng jong kepertai. Lada pidon kepisah. Dan mereka jing sisa kalong. Langit don sibun nge don kendiat. Nyem la ban like naga jing ele haga jing em ke jungi. Kato ka Krisda Rodriguez. Hai jing to ibaka kato. One of the world renowned designer and author. Haka jing ele baga jing kun haka jing em ka jongka ka ong. Hagarat syonga ngadon bun teliki kali ke beremdor. Dan rengan le ayu ken ka ni ka kali. Hawa mentang hapan syong ka ni ka wheelchair. Haka jaka bujan jonga kidan bun teliki branded clothes. Rengan le ayu ken ka ni ki jan branded. Habai ka met jonga lahapan syusop tang di jan juga ni ka hospital. Haka bang akaun jonga ngadan bun ba kapisa. Terengan le ayuken nya ka kapisa habang ngamyo ji bantoy ay ruem na ka bantay la de ngamyo ban penon kam ya la de. Ka yeng ka jonga ka yeng pakidulan. Henrengan le ayu ya ka yeng. Haba mentanga la day ban syutia haka ka double size bed hang ne hospital. Ngadon bun teliki 5-star hotel. Kibang ala balik sa nagaway ke hotel siya kaway pat. Hari mentang ala day ban yakun. Ban like niya kaway ke hospital siya kaway pat. Nagaway ke laboratory siya kaway pat. Ban yo iya ka jing pan kia. Ngalay autograph na kispangot kibriyo. Henry menta ka jutok ka jong akalong tang haka medical records jong ke doktor bat kinas. Hayeng jonga ngajubu hadu nyongot kinong kapsnyo. Terengan le ayu kenye kini kinong kapsnyo. Haba menta watang weusnyo ru ngam don su akan ka klik ke jonga. Ngadon ni ka private jet ke ong daga ka jet plane ke jonga. Ngalak ban syang sya kanu ke jaka ke banganga kwa. Terengan le ayu ka jet plane ke jonga. Ngadon sibun ki ai barok. Ngalak ban bam. Kat bangamon. Kapisa ngadap ngadon kerhai. Ngalak ban yok lut. Dan dengan le aku mnoken. Haba menta watang ban bam ru mlong syuk. Kat duk ke ong. Kane ka yeng. Kapan kut. Kini ki kali. Kani ka plane, kini ki jing bu jing sat, kani ki bang akam, kanam bat keburom, don nanti tangka weiru kapa don kam yang nga don tang kani ka wei ka jing sisa kapa ngangan ya kendu berkata kalong ka jing sisa jong ka jing yap. Ban ngalaya kun ya kani ka jing em ka jonga. Hadu menta, hadu meneh. Kini ki jingpang hangi ki samla ki bamat ki long sisya ke musya ubatar haka jing em ke jungi ni snyo bangim la syu ban poi syano syanoro apakah met ka jenjar ke soksat sngo ku mengisyak te syakum sngo ku basyong habatok bar ngakwa ban ong tang ka ne ka wei para lok beiet para bangit beiet hak ne katua baka jing sisya hang ne apartai nyem da don than ai ru em ban ong lane ban sarong ni don tang ka ne ko wei baka ta ka long dei tang ka jing ai ka jong play ka bang nyem don ai ban sarong hang ne Apartheid.
testimony ke jong ngai shimet ngai tu hok ye pi bakam menshua ki por ki bladap ngangam jutip ke ai kata ka jeng pang ke ai kata ka jeng syutom ke ai kata ka jeng jenjar ke ai ke jeng susat Henry 4 slam dang tang arsnam ngaladai ban tiak Christmas bat New Year Harobat Hospital ndala diagnose ya kamet ke jonga la le lut dikit tes barot la syam bagawai nikit khot met kiba don hapo jonga met ke jonga kalaput ngaken de threat bat ngayam bat ngajau mat blay ngaong kai kene ngam jutip jimpang ngam jutip jing sitom ngapoi hospital berkawai ni kit konmet ki jonga kalapot perngaya tu hok ye pi menshua ngam ju kampen le jingmut ye kata ka jingale ka jing khun ka bag ni ki briu gi don menshua la dapi ong yang nga pastor bang asyutom bang jenjar ngaya khun bak atmak badana sepo uneu masharing tip bat sungtu ngangam sungtu ye kata ka bapi fikran ada ngai ngu yo blay bau blay ulah peni kenduk yang ngai ki briu ai ngai ki briu banyak tu yang kamut ayu ban pang ban syutom kamut ayu ban yam ban jaumat kamut ayu ban trut ya kamau ban trut ya keding barengai ngu ya blay ngalong pastor dan reu blay kaladon kepor kau blay ulah tiet dau ternem ya kajing mu kajonga ngapat krup Ramadan ngamla pan pej hikmat bar ngaong blay ngadai briu jong me ya ka ai ka memut ya ka ai ka memakwa ya ka ai ka memalakot ya rap ya nga bangan pendon kam hok ya ka nyim don ne ya perthai prab ngai pi nyim don ne ya ban nyim don hok ban sarong dei tang ka ching hai ka chung blai ka bang ni don agi jing pang jing stom kila ban don ru ki bala dei ban keli ya ka hok ka chung blai don ki bala keli ka jing ik ka chung blai don ki bala keli adu ka jing don ka chung blai atau tau blai don em namar kam dei ka masuk ban ya le ban kun man ko ngu bek ya gai ka ba Bible ka ong ya gai ka ba blay yo kwa hapdeng jong jing pang jing sitam ba don ki bor ki bang ya bu jing keli wat yo blay bu jing keli ya ya ka jing it ka jong ibu jing keli ka hok ka jong ibu jing keli ya ka bor ka jong dan relok ba iya kwa ban ken mau ya ka ne ka kubor pedang jong ka ne ka jing khun ka jing le ka bangi don akin ki sungi ka la ban long bangi la im ki sungi ki ba khaddu ka por jong ka jing le ka ba khaddu jong ka ba bha bat ka ba sniu ka jing le ka ba khaddu jong ka ba bha bat ka ba sniu bat ha ka ne ki sungi ki ba kum ki ne tong nyinom kemi lenti tan tang ya ki tamba ki bau blai unai ha ka jing em na ka ying ka sam ka jongi andre ki sngi ki ba khatdo u blai u kham kemi lenti ya ka jing kongu bat ka jing yai ne namar tang u ba yai ne hadu ka bakut u ta keng u ban like em lok ba ye jonga samla ki ba iya ki jongi ki ni ki sngi ka jing ya khun kam dei ki besuk don ki samla ki jongi tak bas ngau sun ai
Ki don na pedang jong ka yeng ka sam ka ba pat ka ba pra ne ka ba kat arliang. Bara pedang jong ka yeng ka ba kum ka ta kam dei ka ba suk ya pi ke samla ban ki ban yeng la ne ban ya namar. Lada katma kala sedang nadu na ling wiar pe. Te hang no ke nyin la ban sian, ne hang no ke nyin la ban kikli. Namar hang ta ka don ka jing la ran. Ka jing redman sim, ka jing syapting, ka jing blau, ka jing sausi, ka jing kuslai, ki umat, ka jing sayong, bat ki deng pengkiang. Kat syabapai. Semua surtok iki samla ki bladai ban hek ban san. Lada kalong hake yeng ka bakumta. Ka baga jing sisya kam dei ka fol ka jongki. Lapan don ya ki hangta. Banga kuaban ong yang ngilang barok e kene kawai. Yang ngi ki bala don la ka jong ka yeng ka sem ki kun ki ti ki bala he ki bala san. Jubab hi maphi ya kene ka jingkli. Haba ka yeng kakat arliang. Manu bakhet yaw so. Manu bakhet yaw so. Pi biang, pi biang tam lelai. Henry Manu bakhet yaw so. Kajingnya le, jong ki sam lah hagini kesni. Kalau ke syutom bat ke bajuat, ke pertai ke bakum kene. Kam dai ke besuk. Ban kok ngu. Yaw belai. Kam tambah ke pertai ke bangiem. Nasya kadiang, nasya kamon, nasya kemat, nasya dian. Kat siapa pai. Laker saudong yang ni. Daki ketem. Jong ki jing snobha. Kam day ke besuk. Yang ni kilok samla. Mano balak bansyan. Hapedeng jong kajing ilup. Kajing pernai. Kajing bang. Kajing pentame. Jong ki ke barok. Ke pengidan. Ke sengi. Bat ngin ya pelalai. Wat ki briu. Ki bakensai. Ni ki koridor ha ka Bible ka ba i jong ngiru kilaya kelonteng hang ne. David nong ruai babangtam jong ka judgment Israel ulah kelon dayang ne. Samson bala keren menemestep kelon hang ne. Naya keren nya Solomon. Tau breu bestat unelite ulasum nadu nakli hadu hakja. Tendai ngaingu yo blai. Bakat do. Hai singi ke bakut juga jeng iem ke jeng uladai ban yam tang. Bat ban penmi ya ki kentien riustat ki jeng u ki bau ong. Vanity of vanities. Kajing thala. Jong ki jing thala. Kat no tam. Ya pi bat yang Iki samla hakini kesngi. Naya kerennya kakiat. Ladang ya poi syata. Undan kamsyu pada keren. Bangas ngosen Nilai ban yam, ban jaunut, ban pangnut kum kabalang. Bat kum ki breu bat kebadon ke jingket kli. Ika jing kerni. Ke jing trei ke bari bat kebadon bor. Jong ki jing di. Ki bala penjot ya ke jung em jang ki samlah ke jungi ki ngai kerteng ki drugs substance abuse niki no ki begidon ngis ngos nei pangi iet tapi samlah ke jungi lani ngi kum ki briu ha ke jing sisya dei bangi wat ki ke jing sobha hang ne apertai henra ke bos ngosi kalong Bahag bakut hi. Ni kelalong terput terpat. Kum ki samla ni don kedur ke babrio ke belai ula ayang ni. Henry hang ne ni kelalong terput terpat. Hang ne ni jot ki jan ki sopti.
Badaka baburam. Ngihap ka patlon. Dayang ni. Bang susun ay. Ladon ki parlok ki ba iya. Jonga. Lada pila day ban poy syadu siya sem sniang. Kumba poy kun. Sarong auria. Lok samla ba iya jonga. Kini ki umat. Tungin ay kerteng ki umat. Jong ka jing sungha. Bat ka jing bang. Jong ka pertai. Beliau khot yang iban kok ngu yo. Rengatip ngitip kamdai ki besok. Kamdai ki besok. Hapedeng ka pertai ki bang iem. Mentah. Jisamla la khot yang iban kok ngu yo belai. Hapedeng ki babun ki jing terwa. Jong ka pertai. Kani kepercayai kebangidan ngimtip syuk ya ka ai ke katerwa. Katerwa ya ka jing iem ka balai luoj hooj ten rei kam dai syuk tang ka balai luoj. Kala dai ka balai lan. Ngamtip ngibut ya no kalak bandong ngibut ya Immanuel kan. Ukrainian autonomy of the self. Ngibut you Bon Jovi. It's my life. My choice. Nyemnot ban kerentan ni ke samla ke ni ke sungi. Piwan batai start le ayu mapi ya ke jeng im ke jonga. Kare ka lawai ke jonga. Mdai mapi barai. Bari mei pa susi kimnot ban keren ni ke khon ni ke sungi. Namar kiong. Baka de ke jeng im ke jonga. Mdun mano monoru bad don hok ban batai ya ka. Pergi babun ke jing terwa. Ni akan duk pat hak ini ke sengi. Ia ka problem of choice. La syutom ban ya jiat hak ini ke sengi kanu ka babha, kanu ka basniu. Kabala kampen syutom jungut syusyu urut ke samla hak ini ke sengi kalong. Bala bun palat ke jing terwa. Syutom ban yo da ka baburam hadu ban yo ya ulok lan ka lok ka batikna. Tipio i kung no hagini kisngi ladon bun higi baya syong marway lakham ya bun namarkat siapa pai hapadang bun ke jing terwa dap tang ke jing bat ke jing bembit ban biang sudah don gibal ong ngate labha kabasyusyong marway. Namar bangi imru agini kisngi bala bun palat jing terwa. Tagin syim ni kikan taimo osui ay. Ikwa ayu briu. Uba biang lut na dong syadom. Bala bun palat ke jing terwa. Dan ray ka jing kalong ban yo hiyo ba biang lut na dong syadong te jinjar tepi. Agini kisngi. Lada piyo yo briu uba bhabriu. Wow, a handsome guy. So lovely. But the problem is the brain is empty. Dapiyo iyo briyo. Uba try syutam ha. Uba lamit. Uba lut di kapor ka jong hakakam ka jam. The problem is he will never have time for you. Unom dan porthan pi. Tapi yo da usamla da ubriu uba itnat bahabriu uba lui uba jamnot. Dan reka jeng ka jeng long uba syuyam bet. Aka jaka ban yam ka samla yam ban mau. Lada piyo da ubreu badon ka jengkit kli na dong syadong sngo ko mau kit kli lut na ka bantai dong pi. The problem is he is not that romantic.
No spices at all in our marriage. Ine te, tang si sien ru mjuong te, I love you. So tenat di kata ka long yeng long sam. Kata ka syong ka syong man. Tapi yo, daw breu ba smart baru, a very smart guy. But the problem is, he will lie to you all the time. Juas na dong siya dong. Kajing pat kalong ban bat te sitom umyo te. Piem la kli kajat juas. Tang madalas masen baladam. Piem la are ban bat. Itu breu. Teng la dayo da breu bala start palat ru. The problem is that he will always feel that he is the only one who is always right. Kaboong kalok te hindi suy. Nado do zat tang kaboong mangahi. Dapiyo at mo kam doon na kajing pulero. Ka problem kalong ba usus ngoram bet. Kani te katip bang adi ba bomdon jing pule. Subatay bet aduk klik aduk kejap. Kamtip bangaday sunrang, kamtip bangaday kupa. Kamday kapasuk, ngasu ay tang kajikan nuksa. Kay kabangamut belong the irony of the age that we live. Kamday kapasuk. Hapreng sibon kejing terwa. Kibang yela ban yo, kibang yela ban syam. Dehang ni bableu khot yang ni. Ban ko ngu ya u. Lok samla ba iya chunga. Ya je kalenti jo kejeng long samla ka jong pi. Padang ki babun ki jeng terwa. Kan mau ya kan ka wai. Wat glad ya blai. Le ya kan kono. Ringkat pad blai. Ngan poino siya ka jeng penkut ya kan ka kubor. Kamat ka bakadu ka bangan penkut ka lang. Kamday ka pasuk ikisamla. Ban kongu yaw belay hakit ikisung. Namar pa kajeng yale kala tenam pelat kala jur pelat. Bagi samla ki jongi ki don hapadang ki arlat jong kajengem. Yang makanya kapertai kapadap dagi babun ki jingkeli. Bat ngiem yo ya kajubak haka jeng em kejongi. Bada pedeng juga jengele. Kila don ki samla, ki bala kumsyem ya ki rai ki babakla. Pedeng jong ka jeng arta tien ka jeng du jeng kermen ka jeng syayong bar ka jeng krumar. Ngila dairuban syem ya ki rai ki babakla. Namar haka jengele. La kumsyem ya kirai ki bakerki ki baklem perkat ki baklem pensyong nia klem pikir klem kenchua ya kador klem lum klem langsua ya jing sisa klem yoi ya gai ki bala banja hadin don ruki samla ba pedeng jong ka jingle la kum le pop berhadian bala le pop mut ban tapno ki jing bakla penban kaya lampat syaki babun ki jing bakla. Ban ngas ngau diau ban kedau ya gane kawai. Ngalaju kedau ya gane ke jengkeran ke jonga. Ban ngan kedau biang ya ka menta. Ban ngas ngau diau ban kedau. Bayarlah juga jeng yai lenti juga jeng im jongi. Kum ki samla bat kum ki beriu hibaro. Ki donru ki balapoi hadu uput. Ban pendekut no. Ialah ka jong ka jeng im. Nó cầm đây cái bút haka cingele hade simet nga sujer nga par yang kriat nga snow surkai bantip bahang ne hari India ba iye jongi ka suicide rate kala kiu syabapalat bat kane para bangait ba iye kala day ka serious concern mga sngoban ong Ngiladay banle ya ka post mortem.
Kaladep ja, kaladep long nilayat, bat I kumbakan nang jur gini kisni. Niladai ban le ia ka post mortem. Niladai ban le ia kijeng keli, jong kajeng wat pania. Hang nong ila fail. Hato kadai ke educational failure, baka pule putih ke jong ikamlang. Hato kadai ka systemic failure, baka system ke jong ikamlang. Ne kadai ka political failure, ka baki nok sensyar jong ikim nang ban sensyar. Hato kadai ka economic failure. Ne hato kadai ka cultural failure. Ka baki imlang salang ka culture ka jong I ka penmi ia gibreu ka kulumar. Ne kadai ka imlang salang ka jong I kalayap opalap mlachu watang ban ring na pensyar mensiam. Ban ngasngosi ban ong yo bakadeiru ka church failure. Bakum ka balangru yo lese. Nila fail. Hang nyemla ban address. Ya kajeng ka bagi samla bat kibreu ki kendo. Parlok ba iye jonga kala ka serious concern. Yang ikum kenong yalam balang. Kenong yalam shenong. Kenong sensyar. Bat baro. Ka mental pressure kala jur palat samla kila poi hadu uput bakim tipsyu ya ka ke baki kila kan ka thim lok ba ye jonga ka khubor ka bulai dan ban ong kalang lok samla pila ya kun pila ya le pila ban poi hadu uput Don gip khep ba pin tip shu ke ai ba pipile. Re blai te khat ban thai. Sya ka ketien ke chong. Ban ko ngo yo. Baru ong. Ngalong. Ka jubab. Ban pedekut ya ka de ka kubur bangan syong no namar kata. Parlok samla ba ie jong ngahan ka convention ke ban riu pun. Wat no mensiam. Wat du jengkermen wat artatin. Blai wong ba pidang la ban yo. Ya gajeng job. Ha gajeng em gajeng pi. Fight the good fight. Give it a good fight. And this is the fight of faith. Kari gajeng ikun juga gajeng ek. Wat nompat sim ya gajeng penkut. Bangamla syuk ban lape ya ki ai barok. Nangamla syuk ban sop ban spany. Ban maramut. La ban long bagi pur. Kibila da pila kampen lek jeng mut. Ki jeng ki jeng syepting. Ki jeng bomla. Ki jeng dukbor. Ki jeng telot. Bar ki jeng rit mensiam. Pila syajab. Bat pila mut ban kendran din. Lok bayi ke kubur ke bulai udan nak kena kesengi kalang. Bulai wong kongu yang le ia kena kawai. Padang jo ke jengi kun ke jengi kesat ke jompi. Wat kelap. Apa pi kongu yang ke kular ke bangadon banai kalang. Ngan long rengkap. Bati. Baru bulai wong akan ke jengi seng. Keliap no, ia kalenong ke berim. Kabala pensyutom jeng mut, bat bu jeng ya pi. Keliap no, ia ka benta, jong ka jeng ka jong pi, ka bomlong. Sedang no, ia kalenong ke batamai. Bat ken mau pinom la, ban sedang ia kalenong ke batamai, ke jeng ke jong pi. Lem da pi yai nek sa, ha ka jeng long ke berim. Blai wong namar kata, ya pi ha ka ne ka jeng miet. Nakabanta ki umat baro ki ba pila jauh. Nakabanta ki miet baro ki ba pim syim la yot ya. Ngadon ke jeng kerku nakabanta jong pi. Wat ken randien. Ko ngu yang ngalong kajuba. Ulai un kerku. Nakabanta kaburam ke jong u. Amen.